Ki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kala wan Kynsan ka Umsaw ka Bashirkhe ha Nepal, bat kala Rong no ya ka Jingkieng ha kawa bhoti koshi ka badan ha khapur jong ka Nepal bat ka China, bat ha kani ka Jingtukot jong kani ka Jingkieng, ka kala Rong ru hadu arspa Tylli kali ki bapanyang ha kapot ka badan hajan kani kawa. Kani ka Jingwan ka Umsaw, ka day ha ka step harngap jong ka sngi hat majay ha kapor lai biji AA. Kibor badai pet kila pentep bakila yo jingtep baha ka jingsa rong kikali ki donru katu ka ningot kibrio. Kamadian ka National Disaster Risk Reduction and Management Authority kala pentep baki don kat prangot kibrio ki bajar ngai bat nakini ki kat prangot kat arngot ki deki Nepali bat nringot ki deki nong China. Ki pulet ke Nepal ki dangyay trailang bat ki sipai ban wat kini kibrio ki bajar ngai. कति दिन यस्तो भए हामी बिजोक पाए तल्ला तल्ला मान्छेको ज्यान चाहिँ बज्यो गाडेर यस्तो भयो रसो अगाडि कति दिन यस्तो भए हामी बिजोक पाए तल्ला तल्ला मान्छेको ज्यान चाहिँ बज्यो गाडेर यस्तो भयो रसो अगाडि Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya chong ki pat ba nong bam nong di bat ba phinyo ka Kynsan ya naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arachar henriu link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba e ba phinyo e ka license Pila ban apply ko online link ba ko website fastcus.fssai.gov.in da ko pihak pan upload ru tegi kod kisla badan kam kat kum ka judging kam jong phi Pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan Meghalaya lat no tang is khasihers Pila ban let bed yak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan Rashapi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bat bala Kynsan daga Food Safety and Standards Authority of India.